Kakot halor ke jing im jing tray ke kamsan perthai bak sorkar jong menteri rang badu kari Narendra Modi kabala tho da ki riu shampang ki para menteri bat kiwi ki riu pokmat on sadia ka hakidukan dikot hau niu bnai panwan karupa publications henden kasngi kala tweet leng ba ka Twitter bakakot ka bakong san jong news nam kade ka Modi at 20 kade kakot kabala tho bat pinbit pinbiang da ka Blue Card Digital Foundation kakot Modi at 20 Dreams meet delivery kadai kebla lum jing tep lang ya ki lenong ki bla tho de ki ru shampang ki bapau bat ki ri kraw kani ka kot kalong ka babiang bat shai halor ka bayadei bat ka jingkla belawan haga jela Gujarat bat hakari India hai kini ki arpos nam baladap na ka Modi unique model of governance ya kani ka kot la phia aksan benta kata people first politics of unity and development janthan an economy for everyone a new paradigm in governance bat ka vasudhai va kutumbakam India but and the world habaro ki benta ki don lala ki lenong ki bla tho ta ki nong tho kot ki ba pau nam kani ka kot ka don ru ya ka jing tho sngongu na ka nong roi ba pau nam jongkari ka lata mangeshkar bla khlat no ha ubnai rampang hakarta ba khandai puar kalata kala tho ba ka jinglong jong Narendra Modi kam dei ke e ka ba mak ngi baro ngi muddur kum wei na ki nong yalam san perthai naka jinge karan ka jonga bat u ngasham ba udan ka ek ba khamper shim dan ka jinge dei bat ka bor ka thong ka jong u ka long ka bayar kata banla banyarap nie banle ki brio hakari ka jingtmu ka jong u ka long banwanra ya ka roi ka par bat ki khana badon jingmut ha ka benta baro jong ki nong song hakari ha ka history jong ka India ka kerteng jong Mahatma Gandhi ka long ka blush Sean Muhar ha ki dak siar namar ba ula penlong ya ka jing ki lai lut kum ka jing ki pat ba bat ulala ban ai men siam ya ki nong song kalau ong ru ba Modi ru ulong kumju ha ka ba ula penlong ya ka ri bandon ka jingkla ha ka roi ka par ulala ru ban penlong ya ki nong song ban ya trei lang khang ban poi sha ka thong kala ong Menteri ki kampo yeng u Amit Shah ula tho ya kalenong democracy delivery and the politics of hope kat ba Pradip Gupta bat pet bat puli shapang kasan perthai ula tho ya kalenong changing elections and electioneering forever ha ka di kat ba kanong ele khai badminton ba paunam jongkari ka PV Sindhu kala tho alor kapang why Modi is the undisputed youth icon kat ba ka Shobhana Kaminini jong ka Apollo Hospitals kala tho ya kalenong new grammar of women empowerment ubanker uday kotak ula tho ya ka private enterprise and nation building kat ba u Arvind Panagariya balong u economist bat u he barim jonga niti ayok ula tho ya kalenong towards a prosperous India u doctor cardiologist ba paunam u Devi Shetty ula tho ya kalenong managing the pandemic leading from the front but unong sang ya ka infos un nandan nelikani ula tho ya kalenong ka imagining technology as a governance tool kiwe pat kinong tho kani ka kot ki kinthop yu menteri ka sarkar padeng US Jay Shankar u Ashok Gulati u badai agriculture economist but u Nripen Dramishra u balong menshwa principal secretary jong menteri rang badu kari u Anupam Kher ka Sham Mika Ravi u Ajay Mathur u Anantha Nagesh Waran u Amish Tripathi u Surjit Bala ka Sudha Murthy ka Satguru Ajit Doval u Manoj Latwa bat u Bharat Barai ru kila tho ya ki wepat kilenong ka kerteng jong kani ka kot kalong kum ka jing thu ya ka jing dap arpos nam kum wei na ki he sarkar ka bakun thup ya ka jinglong menteri rang ba jong ka jela Gujarat ka bladap khalai snam menshim snam nadu pa la rung sha kam san perthai hak snam arjar ar la long wei na ki nong yalam jong ka sang BJP haman ki election hak ba mau la long kongsan nang kong kum ukertong menteri rang ba ka jela la lai sin kinthi bat nang ta kum ukertong menteri rang ba du kari house nam arjar khat saw bat house nam arjar khat khandai